Kajingjia harngan kala penbat skor ya ka company ka bapentra ya ka surok kata ka ka NHIDCL ha ka bala paushai ba ka dei ka jingla sting jang ka company ha ka ban naki jaka ki bala mi ka jing tuan ka por cha ka por penban kam chimla don ka jing bakli ban bu da ki jing ker ban ithu kham tam ha ka por dum lo hadu ba ka ne kan walam shadu ka jing du no ya ki sangut ki mensim ba kodor ki bala yat nya ka tei ka surok kat ba ki dang wan na la jengkot da ka alto rong silver kat kum ka jing ya thu na ki briu ki bala budin na ka tei ka kali ka bala hap kan san kadai ka badon yo registration number ML not san u sau kundai ar riu bat kita gibriu kila pentip nak mar shiki pulit jong ka penusla ha ka por prasan punriu minit ha ka por min ha ka lai tarik unailar kita gi bala hap kentup ya ki ar ngut kilong kumi ar ngut kirang ba bat iwe kunlung ki pulit ka penusla mar senyo jing tip bran kila mare syakati ke jaka bat menta ka sngi harangkat ke jing trisitam lembat ka kenhun search and rescue team kala hiar syakita giriat kiram ban lejwat kita gibriu ke bala hap no kita gibriu ke bala hap kita nak snong lengkerdem